Explore Kapatisi TV. Kabul, kamasin kabalas nakarpang kabakhamskem, kamstet, kamklan, batmaduna bam umpnya. Deputy Chief Minister ka Sarkar Jilla, Umas Ngaw Bahalangdhar, ula IT Sanphau Tylli ki laptop, Shaka Kngc ba Government College Jowai, ha ka lang lingkot ka balalong, ha Auditorium Hall ha kan ritarik unay wiyang arjarapsan. Umas Ngaw Bahalangdhar ha ka jingkaran ula pantip, ba yakini ki laptop la thiet da ka Tulop MLA jong u. Kum shibanta ban kinti wiya ki samla puli ha ka liang ka puli puthi, kat kum ka jingyat ka juk ka puhar. Ulapan pauru ya ka jingang no jong u ban kintiu ya ki Dy.Cm jong ka college unthup ka jingtei thama ya ka college ka jingpan bha panmiat ya ki chakai lekai na lor ki we ki Dy.Cm jong ka college ha kani kasi la don lang ru u principal uma Hercules toy ki nohi kai bat ki samla pulia. Come on, Barbie, let's go party. Coming from Bounty Land. Wake up now. If you're having a good time.